Chisngi hadian gajingmi ka result jong election MP Shaka Lok Sabha yakabah Shillong Parliamentary Constituency lala ban yok khurjing job daw kertong ka Voice of the People's Party u Dr. Ricky AJ Singkon bat kumba ka pau na kasurup pajba kalong bakadai gajing kwa bandon gajing kala nakaliang kasengsan partai ke balam khamat ya sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala pensngau bakani gajing kala kari bandon hamman laki election habakran chikilat partai khubor hakasan tarik ujeliu arja arpusau u president ke NPP Meghalaya State Unit uba Preston Tensong ubadai ru sembut menteri rangba ka jela uloong bakum unong mi khmat ka bakong san kadai bau kwa ban yoi ya ka jingkala hamman laki election bat habakran ya ka jingkala kim dai ban kran ya ka pisa kabangui mga kalongba kibabun kibalangi kipaiba kamtan ngakren ya kami ka Shillong Parliamentary kabakong san kalong kani baki om bangi kwa banyo ya ka jingkala te kawe na kabangui ka jingkala ngayo manta kalong kabanga na appreciate ini tebut kamtan ya ka Shillong Parliamentary Constituency kalong ba kinong le tebut menta ngai tenat bawat kabai kali rugia sahi kabai syabai tur rugia sahi ban nganga kwa ban appreciate ya gane ya BPP ban ngakermen scam baki wei ki political party ru kin kren kumta bakonong tebut bai wat be ya kepisa namala pikwa baju ihi kijikla ndot kam bani kren stang kepisa kren je kijikla te pikwa ke jingkela te ke babahar bosni watang ini apek ka balong kumno ke jingkela ten rei ngiyo i si saba teng hakapor election i kumba ki pajba ki klem khenjing khenchu ki klem perkhat chu dengan i kan ni ka de ka badon kam ka bangaru ka message na kalian parti pipi ngi appreciate ban nga kermen scam he kini election ki banwan pi ong election na DC ke election na mali ko kinong tatput be day ban log kumni what ya ka siya si pilar day ban omat pan na ki parti ni candidate day ban ya say namar bang yok ngi kwa ke jingkla aba pi kwa jikla ka de kani ban akrben scam ba kani ke jikla kanem ong ban ne tang mentah ka jingkla ka long man ka election ka day ban log kumni kenang bang ong pi hakabakadu ninyo isi siya ka jingkodor jong ka election na kawe ka sanstem siya kawe pat ka sanstem kata kadeka jinyo i jong ay ka jingkala kabaa ka expectation ka jong ki pajba kolong ba kamtam siya nangin nongkondong ki ong ba ladingi penkela lagi jit no da kawe pat ka parti thamai kum ka parti BPP kakam sarkar kan wat hina ye nga duai ban ngakit bok ki ruyang bakan log na kenang ba kitu ki bapli ki badon hanong kendok ki khon ki bapas BA ki bapasan BA uba prosto numla ban ai menta katem ka pasan le si hakan ki jikla yo wan wat hi ka sarkar na ye ba phin yo kam phin yo jam tingang somong ye kan niru nga expect bakat kum ke jing anglut jong ki pajba ke jing kela kamtam hanok kendong jungi ki bakren da ka basai ba lada la ban penrem ye kan PP lane ye ki wei political party badon hapo ka sarkar ka bangun ka kam sarkar kan wan be hi maka sia ki khon ki ti jongi ki balapas ba te kata ka bang ngayo i ya ka web ka ba mi ko malomta na o pi ngakit bok teruyang bahkan long sisa kita habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya